kum si benta naga kamram jungi kum ki khna bapule hapo university ngihap banlek le ki social outreach program sya ki jaka ba pher balabu daga university haus nam ajar khat lai ngut nangi u din jongka college of mass communication u pha ingi banlek le ya kene ka outreach program sya ka we ka patok ka bala tip kum ka Bilibid prison hapo sor Muntinlupa podon hapo Metro Manila. Hakasin ka banungkong ngayu ya kejimbun ki koidi hapatok hadu kato. Kidon palat ar hajar mud ki koidi. Endangi lapoi hangta u tau nong penyaj jong kata kapatok. U yatu syapang jongi bangiwan naga University of the Philippines. Bat karpang uyatu kampen jerong kendiat sepang jonga namar ba ngade na India na bar jong kari Philippines bat ru ba ngade u lengdo ba ngade u padar te endala dep ai jingkren u tau nong penyaj ngi stang ban shimti mangi ban ai jingkren ban ai ki animation ba per ban yelap ban yadwai rengkat bat ki ban yarwai rengkat bat ki bat ngakan mau taka broken taka lok jonga mo bangampat dapna bah tin jongki ngasdang ban yalap bat ngi dalaki jongki khmat kumno ki doki koidi ki daang nut shisha ban kala kebamut bat ru ban yolik paino shala ki yeng kisem shala ki shnong ki thau hadin ar kanta endangi lai dep le kita ki jing ai jing kren ki jinya syat jinya ruai pat ndara dep ka jin duai pen kod wei u riurang ba ubala kamtemen hi ubala sa kumba arpo arsnem apo jong kata kapatok uong yanga kini ki kintin ki banga mla ban klet padar ngadap ta kecing kemen bawat ngadon apo patok ru Henry ngalong ubalai luit bah nadu bangalap tiang yau jisu kum unong penim jonga Henry ngasong si jur bah padar babun ki parlok jonga ki balai luit sabar jong kane kapatok Henry ki im kajing im koidi namar ba kila syate syakum haki pop babun jongki pitip na em ngala jan kelon namar kajing ong jung niu rang ba bala yau bala temen kai hap spiak ba perkata kajing ong jung u habang hapuson ialah kajing im hooj ngam sya set patok haka sorkar Henry ubomman ulate la kum yanga bat ngalong ukoy di haka patok jong kapop ngimi nang tanah patok bat kani kajing kren jong utu rang ba bala yau bala san kapen kan mau sa enga hadu menta mene na kata kadau ko perlok di je nga ko ban keli pi hato pilong ki balai loy komen ko para bi je hato don ni em ki jingte jingkum ye pi ki bam penlong ye pi ban lai loy pe yo le se don nap deng jonga bat jong pi ngidang sya set kum ki koidi ha ka patok jong ka jing sarong yo le se ngidang sya te sya kum ha ka jing lorni yo le se don nap deng jong ngi ki badang sya te ha ka jing melin ke basniu don yo le se nap deng jong ngi ki badang sya te sya kum ha ka jing brai jong ka do don le se komen ko para nap deng jonga ba jong pi ki badang syate hagi jing kerni ki ba per don yo le se nap deng jongi ki badang syate syakum ha ka tim si don yo le se nap deng jonga ba jong pi ki badang syate syakum ha ka jing jai tu ha ka jing jai pede bat ha ki wei ki patok ki badang set yangi kum ki koidi jong oksoi ti naga taka daw ngakwa bangan keli pi
Tihatung ilong mo kibalay luit. Kumboong uto urutmen urang ba ubala sa hapatok la arpo arsnem. Tang kajing pediang yau jisu keng kabapan lai luit yengi. Tihatu ngila pediang bat ngila ngej mo yau jisu. Hato ngila tip batang mau udai kajing shisha. Takadaw ka gospel ka bangi pule mendaga sengi. Haki ju ki bangej u jisu ulaong. Lada pi ko ngu ya kicing hikai junga pilong da shisha ki sendran junga pin satip ya kajin shisha bat kajin shisha kan sa pelong ya pi ki balai lui kiti ong jong jisu Henry bun na nga bat na pi ngim patiaw bat kum kita kinong ju ngi jubab penban bat ngi ong ngilong ki kun ki siu jong Abraham ngiwan na kata kajaj ngi dei ki kasi bat ngimpat julong ki merau jong no nginut ban kli yu Yesu da ka boong kamut ayu pin salong ki belai lui ngi kli yu sengap u Yesu jubab kumne haga gospel ka bangi pule menta ka sengi shisha ngoong hapi man la ubriu ne ka briu uba ne ka bale pop kilong ki merau jong ka pop umrau sa du hayeng henrei ukun de usa shi junom lada ukun upelai pi te pin salong ki balai lui da shisha ngatip pilong ki kun ki siu jong Abraham pidei ki khasi pidei kita penban pitap ban penyap ya nga Yesu ong pitap ban len ya nga pitap ban ong ban penpena bangam de ukun jong ublei namar ba pimtre ban piang ya kajing kai jonga Yesu ong susu nga kren syapang kata kabau pa jonga ula penpau hanga pipat pile ya kata kabau kupai jong piu lai tu api kita kiju ki ong kumno bat mangir kumju ngi ong kumno ukpa jungi ulong u Abraham ukpa jungi ulong utirot sing ukpa jungi ulong ukyang nong ba uji suhun jubab kumne lada kilong sisa ki kun jong u Abraham dole ya ki kam u Abraham Henry menta pi yawat ban peniap yang ubriu pelakren na pi ya kajin shisha ya ka bang ala yo snow no blay ukpa jonga u Abraham shemle ya kene utirot sing shemle ya kene ukyang nong ba shemle ya kene ikpata ben jong pi kim shemle ya kene penban pile ya ka ba ukpa jong pi ule ukpa jong piu deu to bayalam me pi seban thok ukpa jong piu deu to bayalam me pi ban syukor ukpa jong piu deu to bayalam me pi ban klim ban kwa brai ban bisni ban kop ban sarong ban arsap sengap kajing kor kini kikintin ki bangi yo sngo na ka gospel ka bangi pule menta ka sengi ka gospel jong Yohanes kalnong ka bapra ka khot ka balai kuwei ter hadu sau poat dinamar kata kadau ko para Kristen biije sachisin hatong ilong shisha se ki balai lui ne ngidang long ki koiti na kata kadau hakane ka porlen ujisu khot uwer nga badepi ban wan shau namar tang mau ubala ban penlai lui yangi kumboong uto uru riurang ba utemen ubala mat ya kata ka jin shisha wat laula sa arko arsnem hapatok sa kendai sengi ngila dei ben mi pat na kepop bat im hakajing im jong kajing lai luit bat kajing shisha en hero Yesus Kristus junom la junom amen